khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka Ivy Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shu call ha u number 9089097907. Uwei na ki samla pule u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw halor ka jingduna shaba palat jong ki samla kiba poi ban ïashim bynta ha ka jingïashong kyllaiñ mungor ba la pynlong da ka Voice of the People Party hajan parking lot kaba don markhap bad ka Additional Secretariat ha ka 17 tarik u Jymmang 2023 kum shi bynta ban dawa ïa ka sorkar jylla ba ka dei ban pynsangeh shuwa ïa ka thungkam thungjam katkum ka roster system bad ban pynkylla thymmai noh ïa ka reservation policy kaba la dap mynta la 50 snem kynthih. Na ka liang jong ka Batesi TV ka la ïoh lad ruh ban ïakren bad katto katne ki longkmie ki la pynpaw ba ka jingai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih ba la pynlong da ka Voice of the People Party ka dei na ka bynta ba ki sngewkhia ïa ka lawei jong ki khun ki kti ha ka ïoh kam ïoh jam. So kane ka jingïakhih ka long donkam ïa ki khun samla. Ki khun samla ki donkam ïa kata ka kam ka jam, kata ka lawei ka jong ngi. Ka jingshisha ngi dang dei ki college, ngi dang dei ki students. Te ngi kane kawei ki khun samla kiba kham dei ngi, kiba kham dei ki shem jynjar ban ïoh kam ka jam. Sha dei ki khun samla kine ki sngi kumta ki shu tang ha ka social media mo, ki shu pyni ba ki ban support eh, hynrei ban samla kim da support kein. Kane kein ka long ka jingsngewdiaw mo, da ka ïa ki khun samla, da ka jaitbynriew kawei. Ki khun samla. Ki khun samla ngin ïa support lang kawei ka jaitbynriew, ba ngin ïoh poi sha ka thong ka jingjop ïa kane ka reservation policy. Ka sorkar ka dei ka jingkitkhlieh mo na bynta kane ka policy, namar ka long kaba ktah ïa ki khun samla. Ngi khun samla ngi leit class ban ïoh ki kam ki jam, ban biang ka lawei ngi khun ngi sngi. Hynrei pynban ngi long kumne, ngi long sah dum, ngi long ha um dum ba ngim ïoh ïa kata ka bhah jong ngi. Ka jingkyntu jong nga nyngkong ïa ki khun samla ka ki dei ban ïa mih shakhmat. Haba don kine ki nongïalam mo na ka bynta ka lawei jong ki. Te kim dei ban pynlut ka por mo. Shisha ki dei ban mih. Ba trai ki don ki kam ki lah ban lait. Ke. Tang tai ngi kyntu ban ïa ki ba kin sngewbha ban ïa wan mih kane shi kaban pat. Hooid, nga don la ki jong ki kam ki jam, hynrei nga pynlait por khnang mo. Namar lashai lashisngi ki khun ki kti jong ngi kin jynjar ïa te. Long mynta pat dang don kine kiba ïalam long shngaiñ te. Shisha ngi dei ban mih shakhmat. Ngim dei ban pynlut ka por mo. Tharai shi sngi ar sngi ngim pat da ïap ïa te. Kata te ngam lah ban batai mo. Shisha te ka jingsngew jong nga te. Kumba ki kren hapoh media, shisha ki dei ban mih te shakhmat. Kim dei kein ban ïa shu rieh tngen hapoh social media mo. Shisha ki dei ban ïa mih shakhmat kein ban pynpaw kata ka jingsngew jong ki. Nga kyntu ruh ba nangne shakhmat lada don kano kano ka jingïakhih na ka bynta jong ki khynnah samla, ki dei ban ïa mih shakhmat. Kim dei ban don kano kano ka jinglehraiñ lane ka jingpynlut ïa ka por. Mynta tharai ki ïa don hi ar katto katne ngut tang ba kim pat ïa poi. Ki ïa bun mynta tang ba long kim pat ïa poi. Nga ai khublei kane ka seng VPP kaba la pynlong kumne kane ka program. Nga lah ban ong kane ka dei ka kam ïap kam im namar ki khun samla jong ka jaitbynriew. Khamtam kiba don ha ka Khasi Jaiñtia mo. Te haba ngi peit ïa kane ka jingleh jong kane ka sorkar, ïa ba ka la shah shiliang palat. La don ka jingpeit shiliang khmat ïa ngi ki khun samla kiba dei ki khun samla kiba shong ba sah hangne ha Ri Khasi. Haba ngi wan hangne ka mut ba ngi ong ba pynïapher ïa ka jaitbynriew. Ngi wan hangne ban kyrshan, ïohi ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi kiban sa wan long briew sha ka pyrthei. Ngi la ïohi ïa bun ki khun samla kiba kyrduh kam ha kine ki sngi kiba mynta. Ba ngi peit bun ki khun samla kiba im ki jingim kiba sngewbha, kiba pynjot ki jingim ki, balei ka mih ki sha kali. ka long ba kim don ka kam ka jam kaba biang. Kat shaba phai, jobless, ngi lah ban ong. Te ta ka daw ka pynlong ïa nga, lehse kine kiba bun balang hangne ban ïa wan ha kane ka janmiet, ha kane ka jaka kaba mynta ban ïa kyrshan ïa kane ka jingpyrshah namar kane ka reservation policy. Bad ngi kyrpad jur ïa ka sorkar ba kan peit ïa ngi ki khun samla, kan peit bniah biang sa shisien ban pharia sa shisien ïa kane ka reservation policy. Khnang ba ngi ruh kiba don hangne ha Ri Khasi ba ngin ïoh ïa ka jingmyntoi, bad ki khun ki kti jong ngi kin ïoh ka jingmyntoi. Haba ïadei bad kata, lehse to nga lah ban ong ka dei kawei ka jingpynthut jong ka mariang, ka dei kawei. Ïa kata ngim lah ban leh ei ei. Namar mynta kumba ong Khasi jong ngi, bun uba dang duh ïa ki kam ki jam, uba plie u hap leit bylla, kata ka point number 1. Ka point number 2 ka long kaba nga ong mynne shisien ba ka dei kaba jinglong ka mariang. Bunsien ki paidbah ba plie ki artatien. Don sha ki jaka kiba nongkyndong kibym don ka network. Te kim lah ban tip lehse kane ka jingïalang kan long ne kam long. Te ka daw ka pynartatien ïa ki. Te kaba lai bad ka long ba ngi peit hangne, ngam i ba ngin don khyndiat ngi lah ïa bud. Kata hi ka la pynshlur, ka la pynkhlaiñ ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Ai, ka pynthong ba ha kane ka jingkyrshan ïa kane te long ngi sngewthuh hi ban kyrshan. Namar na ka jingim ka jong ki khun ki kti ki jong ngi. Ngi lei ki tymmen kumne te ym donkam shuh, ym ïoh post, ym da ong apply kam ruh. Ka dei ki khun ki jong ngi. Ym dei tang ki khun ki jong nga, ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew ba ngi biang. Te kaba long kaba kaei kaei ngi kwah ïa kata ka hok kaba dei, ym dei ban thew shilling ïa ki ne ïa ngi. Ka dei ban ïaid ïa kum kata kaba dei ban leh, ym nai ban ïathew jaitbynriew mo. Ngi dei hi ki seng briew. Te kumba la bhah ïa ki kata te hap peit pat ïa ka jingbun paid ka jong ngi pat kin. Namar ki briew jong ngi, ki khun ki kti jong ngi mynta ne ka mut ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam, ki bun ki kam sniew. Te ki don ki khun kumba shu ïa kyrïam noh mo, ym dei ban thew. Ki don kiba kham biang kham bit. Te kin leit bylla kum ki khun jong ngi ba duk ruh kim lah shuh te. Ki long ki lah shu ïa im surok te ki tynduh kin kita ki paralok ki jor te. Ki sniew noh te, ym dei ba ki kwah ne ïa kata. Ha ka jingbym ïoh kam ïoh jam ki lah shu marngi. Na ka jingmarngi bad ki lok ki jor, ka kin ïa ka jingsniew mo. Te long kata ka ïa im long ka bym sngewtynnat, te long na ka liang jong ngi shu kyrpad ïa ka sorkar kin. Ba ka sorkar kan sngew liang, kan shah shkor liang mo. Ba namar ba ngi kita ruh ki dei ki briew hi, ngi ruh ki dei ki briew hi, man ba ïa thaw ïa U Blei kumjuh. Te ka mut long ngi kwah kin ba kan leh lang kumjuh. Namar ki bun ki samla jong ngi ki Khasi mynta ki la bun ki la nang ban pule sha jrong. Hynrei ka kam ka jam te ïa kam ïoh. Te kiba smat kiba sting kiba mlien hi te long ki kit da ju. Kumba nga ïa lade ruh kumba ngan shu ong ha ki por ba dang rit ki khun. Leit klas hapoh Synod ki leit bylla kit da ju ynda la wai ka klas. Te kiba kum kita ki don te ïa ki jingsngewlehraiñ mynta mo. Kim lah shuh te kiba plie mynta ban leh ïa kata, nga la wan kata ka new generation mo. Kam dei shuh kata ka old generation. Ha ka por jong ngi te ngi dang lah ban leh. Kine ki khun mynta pat ki khlei ki la shong suk, ym dei ba beiñ ïa ki. Ki la shong suk, ki khlei Kynrad kim lah shuh te. Kin ong leit trei mistri, leit trei mistri ruh. Bun ki briew te. Ym ïoh shuh, ym lah shuh te, ym pyndap tam. Te long ka jingkyrpad ka jong ngi ïa ka sorkar te ngi khuid. Ba kan ym sngewdon kin kata ka jingpher. Ka dei hi kin ban ai noh mat kumjuh. Na ïathuh jaitbynriew. Ngi te ngi long beit kajuh ka mynsiem. Ngim ñiew shiliang ïano ïano. Ngim tam beit ïa kata ka hok. Namar ngi sngewkhia shisha ka sngewdei. Namar ngi la pynheh pynsan ïa ki khun ïa ki kti mo. Te ngi kyrmen ïa kata ka jingtrei shitom ka jong ngi ki kmie. Te ynda la heh ki khun ba kin wanrah pat kine ki khun ïa ka kam ka jam ba kin ïoh, kin peit pat sa ïa ngi mat pynlong. Na ïathuh jaitbynriew. Ngi te ngi long beit kajuh ka mynsiem. Ngim ñiew shiliang ïano ïano. Ngim tam beit ïa kata ka hok. Namar ngi sngewkhia shisha ka sngewdei. Namar ngi la pynheh pynsan ïa ki khun ïa ki kti mo. Te ngi kyrmen ïa kata ka jingtrei shitom ka jong ngi ki kmie. Te ynda la heh ki khun ba kin wanrah pat kine ki khun ïa ka kam ka jam ba kin ïoh, kin peit pat sa ïa ngi mat pynlong. Te na ka jingba ym ïoh kam, te Kynrad dang hap ban pynbiang ma ngi kane ka miang ruh te ïa ka long ka long. Te ngi kwah beit ïa ka jingwanrah ïa ka bha ka miat lang. Te ngim dei ban shim ïa ka. Te kata hi ka jingwanrah ïa ka shong suk shong saiñ. Ngim dei ban sngew ïapher jaitbynriew. Ngim dei ba ngin ong kata ka jingpynshit ïa kiwei pat. Te ka mut beit tang ïa kata ka bha ka miat lang. Te ngi sngew, ngi sngewthuh ba kata kaba ngi beh ïa, namar ba ngi ïoh ïa u nongïalam uba kum ine. Te ka mut long ngi shu sarong te. Namar i peit ba um ju sngewthuh ïa ka eng kano kaba bha kano kaba sniew. Te haba ïoh ïa ki MLA kiba shu kwan myntoi noh tang lade shi miet te long ki paidbah ruh kim sngewthuh kim tip. Te lada ïoh pat une u MLA uba pynshai kumne te long ki paidbah ruh ki sngewthuh. Te ki tip kein ïa ka eng kata kaba dei ka hok ka jong ki kam dei ka hok. Kino kino ym ong ba tang ïa kane ka hok ïoh kam ïoh jam. Ka baroh ki liang ki hok na ki liang ki skim na ki liang kino kino ki bynta. Ka sngewbha kaba dei beit ba kan long beit ba khuid ba suba. Namar kiti ki MLA ruh ki dei ban sngewthuh kein namar ba paidbah u la pynjot ïa ki. Te ka mut ki ruh ki dei ban shim khia ïa ka kam pat. Te namar une u MLA jong ka VPP. Te nga sngew sarong ïa lade nga ruh nga don constituency ka jong i bad ngi ju ïarap hi ruh ïa i. Naduh kaba ngim pat ïoh ïa kane ka, ngim pat ïoh MLA na ka Nongkrem, ngim pat dei lang ruh ngim kwah. Te ba la ïoh lei ngim kwah. Ngin ïa shah beit ïa i lada long ban ïap ruh ngin ïa shah. Da long ba ngin shong duh hangne khlem jia kumjuh ruh ngin ïa shong. Namar ngi dawa ïa ka hok. Te ngi sngewtynnat ba i ba ïoh nongïalam ba in wan ma i shakhmat in bud ma ngi. Ngi sngewtynnat haduh katta katta bad ngi sngewkmen ba ngi ïoh une u nongïalam. Namar une u nongïalam u dei u briew uba ym dei ba kwan myntoi na ngi uba ka ban pynbiang ïa ngi. Ka dei na bynta jong ngi ïa ka nongrim kaba pynbiang ïa ngi. Ym dei ban pynbiang ïa lade shuh. Te nga peit kum kiwei ki MLA baroh te ki pynbiang shuwa ïa lade kin. Kin sa pynbiang ïa ki. To kin MLA namar ïa la ïa tied ïa u MLA ban pynjot. Te ba un peit ïa i te ki eng ki jingdonkam ha ka constituency jong i un pynbiang. Hynrei ha ka constituency jong i un pynbiang noh. Te tang ïa kita ki skim khlem ïoh kam ïoh jam ki khun ki ktei jong i. Ki dei ban kum kine ki MLA sa kyrpad ïa kine kiba don lang. Ki dei ban ïeng bad ym lehraiñ ba kin ïakren ha ka ïing dorbar namar ba mynta ka jingwan mih ka jong i hangne ruh ka long ba ka sorkar ka la kam shah, kam ai lad, kam ai por ïa kine kiba kren ko Assam. Te ngi hap ban mih madan kumne. Te hap ban thik miet ne ruh ngi thik ïa leh ïa u. Namar ngi kyrshan de. Namar ngi kyrshan ym im ngi khun jong ngi ban im lang. Ki shim ryngkat ki sah ryngkat baroh hoi. Kam pher. Lada ki hap ki pulit ban rah ruh ki mat rah ym lei lei. Namar ngi ïeng na ka hok. Ngi khlem pynthut ïano ïano. Ngi wan na ka jai jai. Ngi wan na pynshit ïano ïano. Ngi wan na ka mynsiem kaba sngewkhia ngi ïeh ngi khun ngi ktei ïa ïing. Nga ngi pynpep ban skul ngi pynpep ban ïeng ba ngin ïa wan ïa kane ka jingïalang. Tang ba long ka kamram kaba dei ban shim khia bha ka long na ki samla. Ka kamram ka jong ki namar ka dei ka im ka ïap ka jong ki. Ba ki ruh kin shu ap sah na ïing ka kane hap sah ka. Hap ban ïeng ong ba ka jat ka ktei la jong ba in ïoh ka kam ka jam kin hap mih hi la ka ïing kin hap leit hi sha ïing ki briew mo. Te kin hap pynbiang pynbit hi ïa ki ruh ïa ki khun ki ktei. Te ïa ruh ïa kwah ïa kata. Ïa kwah ba ïa ka jingshong suk ka jingshong saiñ hi. Ngim kwah ïa ka ban pynkuri kura. Namar ngi ngim dei kita ki paid jong ki kiba wanrah ïa kata ka jingpynïapher jaitbynriew. Ngi kwah ba ïa ka shong suk ka shong saiñ. Ka sorkar ka dei ban sngew noh, kam dei ba kan shu sngap mynthei. Te ka dei ban ai noh hei. Kumba dei ban ai. Kumba mar shilling. Te ka dei ban kheiñ beit ïa ka jingdon paid mo. Ka dei ban kheiñ ïa ka jingdon paid. Ka por mynshuwa. Balei ïoh ka por mynshuwa. Ka por ba ka wan ka Indira Gandhi. Ka burom te ïa i ki paidbah. Ka burom ïa i haduh katta katta namar ka wan ha kata ka jingïalang hangne hapoh Kyrkit Laban. Ka wan ban peit ïa kita ki lama ïong. Hynrei kam peit sha kine kiba dei ban peit na ka bynta jong ka. Ka wan na bynta ka kam jong ki hynrei ka ïoh ei ïalap ïap i ma i ba ping ha kata ka por ba i wan na kata ka PHLC i wan ban na ka liang jong i ïarah ka lama ïong. Ka Indira Gandhi kata ka por ka Myntri Rangbah ka sngap te. Ka kohnguh bad ka ai ïa kata ka jylla ka jong ngi kaba pura. Te mynta kine ki MLA jong ngi hynne kin ong kumno ka dei ban ai ïa kata ka shong suk ka shong saiñ jong ngi, ka dei ban sngap ïa ka sur jong u paidbah namar ba ngi long ki rit paid. Te phin shu wan leh beit noh ïa ngi ki rit paid kam hap. Ka dei ban ai ïa kata ka shong suk ka shong saiñ jong ngi, ka dei ban sngap ïa ka sur jong u paidbah namar ba ngi long ki rit paid. Te phin shu wan leh beit noh ïa ngi ki rit paid kam hap. Namar mynta kumba ong ngi ïa nane ïa kata ka sawphew mo ngi hap ban ïa sam. Te bad kine bad kiwei ki jaitbynriew ki ïoh 40 tang lade. Te ynda ki lyngkot da ki jrong ban ong ha kino kino ki kam ki pahuh. Te ïa pat kiba bun paid te ngi duna kin ngim ïoh kin. Shu buh mynta tang ha ka dong ka jong nga kaba nga shong ruh, ki khun ki ktei ki jong ngi hapoh ka dong kiba la bun ka jingpule ka jong ki. Tang ba leh kumno, ai ïa ki khun nga. Kita kiwei ruh ki kwah, ïa kwah lut kin ïa ka kam. Namar kaba ngin ïoh, ngin ïa thied, ngin ïa piat, ngin ïa pyndap ka ïing. Te ka dei kata hi ka dei kaba eng. Te long kumba ka Indira Gandhi ka wan shane ruh ka sngap na ka sur jong u paidbah. Kumba ïa la wai ka Hill State ka ai. Te kane ka sorkar kan ïa ïoh kum ban ai ïa kata ka marshiteng kaba ngi dawa ma ngi ïa kita ki jingdonkam ki jong ngi. Te ka dei ban sngew ïa kata, ka dei ban sngap, kam dei ban pynslem. Ka itynnad mo ka rai ba ngi ngin mih kumne sha madan, ngin ïa shong surok kumne. Ne kan lehraiñ, da dei ka sorkar kaba ïohi khmat, kaba sngewthuh ka dei ban ai noh, lada ka sorkar ka bym sngewthuh te to ïa kan leh katba ka leh, tang ba ngi ngin ïaid sha ha kino kino ki bynta ruh. Ngin ïa don ryngkat, ngin ïa ïaid lada hap ban shong jied ruh ngin ïa shong lada ngi hap. Tang ba nga ïa nga shimet tang ban ong beit kawei. Lada ki kem khlem daw ruh kin rah ïa nga ha jel te wat pynmih shuh, kin set syndon bad shi rta ngan shong ngan ïap hangto. Nga rai haduh kata na bynta ki khun jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kam pher ïa nga lada nga bakla, lada ym bakla. Ba hynrei phin da shu buh mynta ïa kine ki nongïalam mo, kine ki nongïalam ki pli ki ïalam ïa ka hok. Shu buh ka sorkar kan rah kan shim kan kem noh ïa ki. Te kin sngewthuh bad da ki paidbah kin kumno kin kyrshan. Kyrshan ïa kitu ba shah rah. Ngi nga ha ka sur ka jong nga tang ong shisien shah rah ïa kiwei te kin mih lut noh. Kin mih lut kine ki khun samla. Namar ki ïa ïeng ïa ka hok ka jong ki. Ba ynda rah ïa kiwei ngin ïa leh lang noh shisien. Tang ba ka sorkar kan shu rah ba kumta ruh kam ïahap. Ka hap ban shna shuwa da ka jel ba ïoh ym jia ym te ba ngin da lah leit ma ngi. Da lah ïa kem ïa kine ki nongïalam na khmat te ka mut ki paidbah ruh kin sa bud te. Kam ym te ïa ka jel. Te ka sorkar kan pat, ka sorkar kan shna shuwa ïa ka jel ruh. Kan nang kham pynheh, namar kan ym ñiam. Nga ngeit ïa kata. Mynta katba ïoh ka rai. Mynta kumno kin ong shibit, kumno kin kñia. Lada i hap ban sah miet ban sah ba ba. Ïa phi na surok ruh, ara ne muna ba ïa sing. Ïa phi ih ner ne ïoh. Namar kumba nga ong ïa phi te. Namar ngi wan na bynta ki khun ki kti jong ka ri jong ka jaitbynriew. Te ka mut na ka bynta ka im ka ïap ka jong ki. Te ngi ngeit. Ngi sa leh ïa kata ka jingkyrkhu.